ha ka keteng ka batiang tam ka jong u Jesus Christ ngai kublay ban nga priang subhai pi baro shagani ka channel Kasi Gospel Media ka kubor ka banga kwa bane sam hagni ka por kalong ka jinget bat ka hukum habangi Quran shapang ka jinget ka jinget haki arbanta haki tin no way ka bangi ong faith and belief faith kadai ka jinget ka bomot ka banget nya suskam yaki what happening ki jing artatin belief nget ka bomot ka banget nya pediang yaki ba kilong ki basisha ka Bible hi ka batay daladi shapang ka jinget faith ka bangi ong hakatin no way Hebrew kalonong ka bakatwe ka dukhat ka bankong ti ka jinget ka long kata ka jing suskam yakita ki ya ki bangi kerman kata ka jing tunju yakita ki bam yoi Rom kalonong ka basipho ka dukhat ka bakhanyo hangni ka ong kum ta ti kata ka jinget ka jana ka basngo bar kata ka basngo da ka ktin ublay ken Habadon bayathu khana shangi habadon bayalap shangi shapang ublay uba unongbu nong thau shapang ka jingpen em ka jong ublay ya ukhun benriu habang yo sngo ni puson ni pensyongnya khadu ni pediang ba kata ka jing pediang ka bangi ong kade ka jinget kumno pat shapang ka jinget bat ka hukum namadon ki jing sothu bakla bo blay lapen em yangi tang da ka jinget ngem no kamshu ban sumar hukum hato ka Bible ka kershan ne em ya kata kanuksa ka bang laai ha ka we ni ki video jonga shapang ka an ya unong panya breu la kem ya u la set ya u ha along shipor hadin on sa tian bishar ya u khadu ha ka jing bishar on sa rai penrem ya u bat ka bainong kalong ha uptalai phasi rom kalonong ka bahanriu ka dukhat ka alpulai ka batai namar ka bainong ka pop kalong ka jingyap pagkata ka jingyap kadai ka jingyap bam jukut kei ka balaja kalong shapang uni unong penyak breu ladon uperlok ubabaha ubalalen ya kalade uni uperlok ulawan menpelat ya uni unong penyak breu wayasaj hakmat kaan khadu ulashim ya kajaka jong uni unong penyak breu bat yau lasrin pasi kad ba uni unong penyak breu kay kabalaja la pelat ya u kakam ka bakongsan ka ba uni unong penyak breu ude ban le kalong tang man syunget ha uni upalok ubala pelat ya u da ka jing ai rom kalonong ka banri ka dekhat ka ba pulai hani ka ong namar ka bainong ka pop kalong ka jingyap Henry ka jing ai ka jong blay kalong ka jing im bam jikut da ukris Jesu ubo trai jengi ka jingkli ru ka bangakwa ban bu hani ka por tang namar ba ula pediang ya ka jingai ka ba ulanget hau polok ubabha ubala pelat ya una ka jingyap hau tulai pasi hato uni unong penyak breu unong ngam no kam hukum syu ka bamut udang la biang ban penyak breu ka Bible ka kran bat ka ong kumni ka gospel kat kum uyanes kalanong ka balai ka dekat bakan breu na bau blay ula it kata ya ka perthai kat bau la itino ila ukhun bala khamarwe bau ru banget hau unom jat syu Henry unyo ya ka jing em bam jikut kum balong uni unong penyak breu unget hau polok ubabha uyo ya ka jing em ulat na utlai phasi ngiru ki banget hau Jesus Christ habang ilanget hau ken mau nginyo ya ka jing em bam jikut Henry tong nginya puson khniat ha ka bede bat ka hukum Episos kalonong ka baar ka dekat ka bapra bat ka bakandai nama da ka jing ai la pen em ya phi da ka jinget ken ka taru om na phi hi kalong ka jing ai ublay om da ki jingle ken ba uno ru unom yo masno sorong hoi kamde ka jingla ka jangi banginyo ya ka beneng kamde ka jing sumar hukum ka jangi banginyo ya ka beneng lani ya ka jing pen em de ka jing ai de ka jing ai subha jong blay ka ba kongsan yingi ka de tang bangin nget hau blay kan mau ha ka Bible ka kran om da ke jingle kini ki kentien om da ke jingle ka klam tho ya ki spo hukum ka ju kalonong ha ka khat san ka kran ba ka tho ya ka hukum ha kar kom jong ka kenya ka kriam na du ki por menshwa hadin joka pop
laju pendap ya ke jengle jong ke jingknya jing kriam baro banyo ya ke jingmap da ka snam jong kimran ban kinong kenya ki ba jingknya ki hab banget hau ta umrat ubayang parsi ya uta ulang kenya uban sawan ubatho ya Jesus Christ Yohanes kalonong gaban kong kadkot ka baat hundai nadu ka testament ka barem ka jinget kaladon ka jingsuthu ya ka jinget kaladon kan mau ba kini ki jingle kin omla syu ban pen im yangi namar ba ujisu ula pengkut ulong mau ulang kenya bosisha ha ka testament ka batmai Henry Shushu ka Bible ko ong kumni Galatia kalonong ka baar ka dukhat bakhan riyo Benban habang itib ba ono pengsan ya obriyo do ka jingle ka hukum Henry tang da ka jingit ha u Jesus Christ Omla ban pengsan yangi da ka jingle ki hukum jong ka jingkenya jing kriam Henry ke ka bangakwa ban ong na ka ju ka Shithi Galatia kalonong ka balai ka dukhat atwe ka batay kumni pat syapang ka hukum kabalong kishpo hukum jong blay om ya ka hukum jingkenya jing kriam kaba omla ban peksan yangi ban pen im yangi dalale hande kumnu ka Bible ka kran syapang kishpo hukum hatu kata ka hukum te kaya persya ya kita ki jingkular ublay om kumta nama lada la ai ka hukum kabala ban pen im tasisha ka hok kadalong na ka hukum ken Rom kalonong kabalai ke dekat lai puwe hang ni kaong ting ya pendam no ya ka hukum da kani ke jengeng om kumta Henry shisang ya peskem ya ka hukum tang namar bangilangit how Jesus Christ ngim kam syu ya ka hukum kam dei kumta ka Bible kam syam lahikai kumta Henry ya peskem ya ka hukum jong blai kham tam ya ki shipho hukum om syu ya ki hukum jong ke jingknya jing kriam Rom kalonong kaban rio ko dekat ka paksan hang ni kaong kumno te ngini lek pop ka bamut kumno ngin pen khen ye ki hukum jong blai na bang yimlong hapo ka hukum Henry hapo ka jing ai om kumta Jacob kalonong ka baar ka dekat ka bak khanyo bat ka baar phon rio kumta ru kata ka jinget lada kamdon ki jingle kalong ka bayap haladehi Namar kumba kamet klam kamasim kalong kabayap kumtaru kata kejingit klam kita kejingle kalong kabayap ken kabumot habang ngingit ha ublay bukpa ngingit ha u Jesus Christ lara kimdon kita kejingle kajing sumari ki kum jongblay ban ko ngu ya kajingkai jongblay kajingit kajongi kalong kabayam Jimpan pau kalonong bakat saw kadkhat ka bakat ar kaktin ka jong blay ka penithu ye ki briu ki bisisha ki jong u ha ki sngi ki bakat do hang ni ka don ka jingya sha jeng kita ki rukhut kita ki bersumar ye ki hukum ublay bat ya ka jinget u Jisu om tang bakinget Henry ki sumaru ye ki hukum jong ublay rai bo ublay un kurkhu ya philang baro na ka banta ka brom jong blay amen